Ka Legal Right Observatory ne LRO mentakasngi kala berngem ban Ujor da kamukadma katkum ka Juvenile Justice Act Pyrshah ikinong elam ka KSU da ka bakinno ba ka KSU ka pendon kam da ki kinarit ban wanra jingklumar haka jilla khnang ban wanra ya katmaniam. Katkum ka Twitter thread jong ka LRO kala ong ban nakaliang jong ka kan sa shim da kilinti ka an ban Ujor Pyrshah ikinong elam ka KSU bakinthop Yuba Lambok Starwell Marngar, President but Upa Donald V. Thaba, General Secretary. Shusho na ka LRO kala ong ba kajila kala long kata ka Banana Republic ni kajila luri lura hakaba kala keno ru bakipulit kajila kala long tangkinong pet kai wat lada ka KSU ka pendon kam da ki kena panle ki kam be an jongka but kala mention ru ya ka National Commission for Protection of Child Right but kala batha bakani ka commission ka ban pan kai pot halor kani but ban shim ya ka linti ka bating Pyrshah ya ka KSU ka LRO kala keno ru ba ka KSU ka don kti ban pinsniu dor ya ka suk ka san ka jilla but ru wat ban pinbut nam sniu ki samla puli ka jilla ki ba puli shabar ka jilla Shushu kala keno ba ka KSU kam shim lano ino sin yang barit shaka puli dangle ka bala penlong ki ban hablet puli shabar jilla Shushu kala ongru ba wat la ki Hindu ki la shak nyot ben da ka KSU ka jilla kat kum ka jingpha kitu ki bor ka bari ka LRO kala ong ban kaliang jongka kanyai Bteng ban yadai ki samla puli kanyam khasi panyam kristan ba puli shabar ka jilla ne habaro ko wei ka bharat namar ki kamru ba ki dei ki kinhon ki riu nang riu shai but ye ki an ki kindon but sinyang na ka banta ka than shate lammi ngi ka ri Laban kudo ka LRO kam dei shu ka sien ka bening kong ba ka kanthoi ka KSU but ki balang kristan but kala don ru ka Ejahar bala Ujor hinrei kat hadu mentaru om tip shenu kani kala poi